Nadu ka khatway tarik yung banay basaw ajar play. Kaseng New Tribute Council HYC nong Stone Circle kalahaban mi sya khmat ban pensyai bau me ban rilang si im shangoy bala sya kem halor ka jing sya kno le bigjot iki hebret hakawi kasnong ha West Khasi Hills dei shu du khot jang kaseng hadin bau la sya weng du khot no haka khatway tarik uyayong ar hajar ar hulai kani ka jing pensyai jang kaseng leng bau General Secretary ke HYC nong Stone Circle usamla Ready Fernadi Sun kalong ru hadin bakilami shibun ki jing sya kan thoi kaseng haki social media kumta na kalian juga seng kala ay kajing pensyai syakilat patai kubor. Hakajing akaran bakilat patai kubor hakalai tarik usama Ready Fundi Sun ulaong bakajing weng no eka seng yaute ubreu na kajing long dekot hapo ka seng kadai ru hadin baka seng kala lap ekijing le persya jong u katkum kariti trekam jong ka seng. Abai dia bat kumbapli i bagi media page bakar pada Facebook. Ladan jing syakan thok bajur hai ni keseng nama ba adon wui breu balkam ni ba wadai udkot jong ka seng ka jong ni otti breu lele ikam boman di ba sekai na ba ado bola le bijot na ado atoi ngot untuk kutai serang hauju islam abai dia bakane na kalian jeni jong ka seng ni pendram je pen pau ke pendram je ke bakrau lor kajing le boman ju ni breu ban haji isya akini kisini lai penpet tu buat isora senong ban pelong dekat rali harus senong usau angin itu rengkat bagi nelam na usau unit hakaba kate ke jingjia kelajia hakte thai di ndrei haba yakran bagi soda nakale ki soda la ong ini ba insange shwa ya ka rali naba ki polis ki la khot ban ong ba ban sange shwa naba kal kan sadon biang ka jing plan ki ka to kan ngi ki khna ba te u samla ulala e te kampuman ila kan jong hi kum ka seng ni so ban ong ba ni pendram yu bat ni kepat ru yu ka bor jong ka an ba ka de ben sim bat ai bat yu te persa yu te nong ya paman te kumjuro kembali i ki social media ulah kami le bau di khot jong seng hoi dei khot jong seng ko bom siwa ndrei na kalian jong ka unit adin ba bunsin hi ule i kam ki bom yahab bakar kum trikam jong ka seng tina kalian jong ka unit klasim ya ka senjam ban welcome weng no yu ban long kum jenas katri le ni ban terminate no yu te abai dei ba kani ke jengkam jong u se ke sudai ba kam khle ngai nama ba nakaliang jong ni nim itu su u dei kot jong ni nado ka khatwei tarik ma pana nado khatwei tarik nado ka khatwei tarik jong banai basaw ajar play nakaliang ke unit kala de ban weng no yu bon long kumu khot jong ka seng ban ai ko piru yangi kumkan Stone Circle banga te habai de bakani nakaliang jongi nim itu su kumonga ong na du menang nim itu su u to hoi kadon ka jing kan tho nang ni tai ba du khot jog ai choi si ba le e tamboman na su ong hi ba kum hakilong ying long sem kidon ki khon ba tipsni kidon ki khon ba tam sneng te wat kilong jat bro ya uno breu bala boman ni haban takur te kumjuro ni na kalian kaseng hadin ba ni yo jintip hi malumala ba uno breu yele persya ya ka kum yat kam jong kaseng namar kum kaseng hi ngim ju hikaya no kit khot ki jongi ba kin le ki kam to kam them ni kam panyap breu ni kam bat bor namar kum kinong yelam ni don ni kata jing sungoram haba ngiu i bau ne breu hadin bala sha weng ru da kamil di khot ni te ni ginong suong no kumban su jam seki sen jam ki bala leg no ki pot bon suwa ni la long ki lesing la long ki nong wanra ya kan ka seng new track is concern po jo ka thai tingi dap ta jing sungo khia ka bajur haba de ba ni ka kam but ni sungo ban ong ba ipenram jur
bagi isu ban omba ka bor jong ka anhi ka de ban ai dak wateng yung ni ubreu ba tamti tamjat ki klung khna ki ba milu ki ba tip e ye ban khndo ya bai de ba kane tharai na kaliang jong nidon hang ni nongelam na ka women swing nidon lu hang ni nongelam na ka unit lesi ki don ban kan ni tenga IT ni ki ru kin kren ha ka bai de ba kin banta na makani banta hi ga de ka banta ka ba sokya ha kata si kandiat hi na bata ki ba kumba nasukwa ban kerpat kumba pila ju kersan yang ikaseng nakapos kapor kumba pila ju sania yang nakapos kapor to ai biang ke jing sania yang ai biang ke jing kersan yang nama ba kumbangal ong mana bangi kum kinong yalam hi nimkwa man hikai ya ki dekat ki jongi bakin let ya kani katai ke bom yahap bat ke ilang kas alam bat society tendre ko wan jia bom ni ingin ong su kum no ka jing kan tho ki social media ni nam das ngowi nama bangi kum kinong yalam ni kham le kata kam